Hello paralok, te mynta ka sngi kwah ban hikai ïa phi ba kumno ba phin check ïa ka earning jong phi mo, katno ka kiew ha ka shi bnai. Te peit mynta ka sngi ngan hikai ïa phi kumne ba nga la kamai. Te mynta ngan leit ha kane, kane ba long kumne, te ngan leit kumne ngan pyni ïa phi peit. Kato kaba nga la poi 14 dollar 37 point. Te mynta ka sngi ngan sa kheiñ da ka pisa India mo. Sa peit beit thik pa thik ïa kane ka video jong nga khnang ba ma phi phin ithuh bha. Namar ba bun na pdeng jong phi phi la kylli shi kylli ïa nga ba kumno ngan kamai pisa, kumno ban ïoh kamai pisa napoh Facebook, te hooid ngan hikai ïa phi. Hooid te mynta nga sa leit biang nangto nga sa pyni ïa phi da kaba thikna peit kato. Te ngan kheiñ da ka pisa India mo. Te peit mynta nga leit ha calculator te ngan kheiñ kumne. Te nga sa thoh ngan leit shuwa kine ba nga la dep kheiñ. Te mynta ngan kheiñ kumto 14.37. Peit nga la kamai katei hajrong ha peit kane. 1275 tyngka 62 naia mo. Te peit kane, peit kato, peit ngan kumto. Tang kumta hi paralok, khublei shibun.